Ka long kaei kaei kaba pynkmen shikatdei ïa ka imlang SHG ha Mawïong Pyndengrei, hadien ba ka ophis jong u Assistant Agriculture Engineer Mechanical ka la ibit ïa katei ka SHG ban long kita ki nongïoh jingïarap na ka ophis da ki kor bad ki kali kiban ïarap ha kaba ïadei bad ka kam rep kam riang ïa kaba la tip ruh kum ka Farm Machinery Bank. Ïa kitei ki kor bad ki kali kiba kynthup ïa artylli ki power tiller, kawei ka paddy reaper, kawei ka mini tractor, kawei ka brush cutter bad kawei ka rice huller, la ïoh ban aiti noh mynta ka sngi da u BDO ka Nongstoiñ C&RD Block, Bah T Dingngan, sha ka imlang SHG kaba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Kynjri ka Lawei Village Organization, VO. Ha katei ka jingïalang kaba la long hapoh ka shnong Mawïong Pyndengrei, nalor u BDO la long kum u kongsan, la sakhi da ka jingïadon lang ruh u Bah GJL Sangriang, AAE Mechanical, ka Kong L Syiemlieh, ADO ka tnat Agriculture, Kong S Sangriang, BPM MSRLS, ki dkhot bad ki nongkitkam ka imlang Self Help Group bad kiwei kiwei. Kum ka jingai bynta na ka liang jong ka office mechanical ha kajuh ka por, ïa ka imlang Self Help Group. Ha kane ka sngi ka 26 tarik bnai November 2024, kum ka dak jong ka jingsah kynmaw bad ka jingkitbok kitrwiang na bynta kane ka group ba kin nang ïaid shaphrang mynta ïa kane ka sngi kaba don bok tam na bynta jong phi, bad U Blei un nang kitbok kitrwiang ïa phi, bad ha kajuh ka por na ka liang ka jong nga, nga sngew ban shim ïa ka bynta ban aiti ïa phi ïa kane ka FMB. Ïa kane ka imlang SHG kaba nga ngeit ka dei lyngba ka jingtrei shitom jong phi lehse ki nongkitkam khamtam. Hooid ki member lehse ka SHG nga tharai ki don 10 ngut mo ha kawei ka group. Te hynrei kin don hi na pdeng ki dkhot jong phi kiba trei shitom ban pynïoh ïa kine ki tiar. Kam dei kaba suk, nga sngewthuh kam dei kaba suk ban pynbiang ïa ki kot ki sla, lehse lada don na pdeng jong ngi kiba kham duna ka jingnang jingstad leh ban pyndap ïa ki form, ïa ki kam dei kaba suk. Hynrei nga sngew ban ai khublei ïa i Sir Sangriang, lehse ba la kloi ban ïarap ïa kata. Namar kine ki tiar ngi ïoh ha ka kyrteng jong ka SHG. Te ym lah da mano mano lehse don na pdeng jong ngi ki nongkitkam mo jong ka imlang SHG, phi sngew ba phi la kham trei shitom, phi sngew ba phi la long trai ma phi lehse marwei lane arngut lane laingut ïa kito ki tiar, hynrei nga ngeit ba kan ym long kumta. Ngam kwah hi ruh na ka liang jong ka Agriculture Department ban don ba kam trai ïa kine ki tiar ba ong ka dei ka jong nga. Hynrei nga ngeit ba ka dei jong ka group, wat ka VO hi baroh kawei kito ki SHGs kiba don hapoh ka VO ba kin lah ban pyndonkam ba kan long ka jingkyrkhu. Nga don ban pynpaw kumne ba ka jingïoh ban kynjoh jong phi ha kaba kum kane ka sngi bad phi ïoh bynta ruh ïa kine ki jingïarap lyngba ka sorkar, ka dei namar ka don ïa ka dor ha phi kum ka group. Ka don la ka jong ka dor ba phi pyni ïa ka rynïeng kum ka group kaba imlang. Phi, kumba ngi ïakren bad i Kong Larissa mynne, ban ïoh ïa kaba kat kine ki skim da uwei u briew kam don lynti kaba kum kata. Namar balei? Namar la ju ai subsidy ki nongrep, la ka long ki power tiller lane ki tractor lane ki paddy reaper, lah ban pynïoh bynta lane ban ai sha u nongrep tang kawei bad ym bun ïa kata. Ai nuksa noh kum ïa ka power tiller kaba ka dor ka jong ka ka poi kumtu 2 lak 35 haduh 2 lak 40. Phi dang hap ban sei 90,000 tang na bynta kawei ka power tiller na pla ban ïoh ïa kawei ka power tiller. 90,000 phi hap sei na pla ka contribution ban ïoh ïa kawei ka power tiller. Hynrei ha kane ka kynti kaba mynta pat de phi ïoh ïa san tylli ki jait machinery. Phi ïoh ïa ki san tylli ki jait machinery na ka bynta ka jingmyntoi jong phi. Bad ïa ka contribution kaba phi ïoh ban contribute sha kane ka long 3 lak tyngka. Ngam ong tang 3 lak tyngka. Namar nga sngewthuh ban ïaksaid, ban kynjoh bad ban ïoh ban kynshew, lada ban tyngkai itei 3 lak bad wan ban wanrah sha ka office ban ïoh ban pyllait ïa kane kam dei kaba kai. Kumto i Kong Shida i la ïoh ban pynsngew ïa ka lynti treikam jong ki self help group. Ngi sngewthuh biang biang namar kata ka long ka jingïaksaid kaba eh kaba da jot haduh katta katta. Hynrei haba phi kot sha kane ka thong ka don ka daw bad ka jingshisha, kata ka long namar ka don ïa ka dor. Ka dor ba ngi ïohi ïa ka rynïeng jong kane ka self help group. Ngi la peit ïa ki transaction, ngi peit ruh ïa ki proceedings, kam dei kaba kai. Kam da dei eh kaba ngi ïit ïa i farmer ID, haba ngi tynjuh lane ngi jied ïa phi, ngi select ïa phi, hynrei ngi peit khamtam eh ïa ka transaction ka jong phi. Kaei kaba phi la ju leh, kaei ki kam phi la ju pynïaid. Bad dei na kata ka daw, halor bad hadien ka jingtynjuh lane jingbishar bniah ïa ki transaction jong phi, ngi ïohi ba kane ka imlang self help group ka don ïa ka dor bad ïa kaba pynpura bha ban ong ba ka dei hok ban ïoh ïa ka jingïarap. Ka SHG sha phi long ki ba don bok palat. Ngam tip mano ba la sdang ban poi haduh ban ïakynduh bad ka office jong ka mechanical bad ha kajuh ka por ba phin ïoh pat de sa haduh ïa katne. Ngi na ka liang lehse i Kong Larry i tip, ngi la excite, Bah Gil i tip, ka bynta ba dei ki don artylli ki FPOs jong ngi kaba ngi pynïaid ïa kata ka mission organic. Te ka jingshim bynta. Te khyndiat ngi da thied. Bad ka jong ngi ka mut ka long 50%. Teng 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 tam ïa kata ruh. Te kaei kaba ngi sngewtynnat ka long 13 lak. Ki sei ma ki ynda tang 3 lak. Phi thied ma phi. Bad teng teng haba jingkren nga ïohsngew lehse kiba na khmat ki kren kumno ngam tip shuh, hynrei kaei kaba la kren Kong Larry mynne, kren Pyrngam Pyrthen ïa phi na kajuh Bah Sangriang ong kam don ka geotagging. Ma. Te ban leh kulmar kumno. Te hynrei kaei kum ka self help group, ngi la batai, imlang sahlang na ka liang ka NRLM ruh man ka por ong shi ong self help group. Te leh ka don kawei ka group pat de shathie shapoh Riangdo man ba nga dang trei shathie. Ka mut kata ka group ngi pynïarap ban pynïoh ïa kane ka pick up. Ka pick up ha kaba ki ai 50% na poh horticulture, ki ai ka pick up. Te hadien katto katne ki la pynjingïatyllun sei shisei tai chairperson ïa kata ka pisa ban shna extend body. Ynda haba kut kam poi shei shei dih. Te phi ruh wan ai lad kein ban long kum ka self help group mo. Namar ngi ki maram shane ym lah ban ong self help group, self help group. Te ïoh phi kylla sha ka self help group te mo. Te kam ïahap. Te to, kata kawei. Nangta sa ka thong kaba nga kwah ban kren ka long ba peit. Tang ha kine ki sngi ka don kawei ka program kaba i Chief Minister i kren ïa ka kyntien. I ong ba phi ka shong ha ki jait briew. Teng teng ngi theh ïa ka um lehse kine kiba kham pule kham sha jngai lehse kham tip. Haba ngi theh hynrei ka shon jingmut shisha ïa nga, kata ka mut ba lada phi peit ïa ka klar kaba dap tang shiteng ka um. Phi shim hato ka dei shiteng, kyntien phareng ong half empty or half full. Nga buh ha phi ïa kata. Kata ka mut ka peit katkum ka jingpeit jong phi, kata ka ktik shisha ïa nga, ka shong pat ha phi, phi shim ïa kano. Phi shim kane ka um ka dei tang shiteng klat ne shiteng ban dap. Phi te ka thong ka jong phi ruh kumba la batai ma ki mynne ka mut ba ngi kumba ngi ong kyntien phareng ka long ngi dei ban long optimistic. Ka mut ngi dei ban buh ïa kata ka thong, ka mut ba ynda la ïohi ba tang shiteng klat ka um ruh ka mut em sa shiteng la jan dap. Kitu ba em sa shiteng la jan tylli. Te ka shong ha phi pat de ka jingïaksaid ka long na ka por sha ka por. Ngan sa dih jylliew hano rukom ba phin ïaid namar ba nga khlem pat ïoh ïa ban ïa jylliew jingmut. Te man ri ba la kata ruh ban ïoh kat kine kine ki tiar ka long ka ïa sha ka blessing lane ka jingkyrkhu ïa phi.